15 lakhs in Japan. International caregiver jobs now open. 80 plus candidates already placed. Visit us today to know more. Kijing em kalongkum kalanti ke babon kiding penkyang bat kijing Henry Dunn kiba ai lat ye kite kijing ban pen sange ye kijing Fox News jengki berwe na kini gibreo ude usamla bantai warlarpi nagasnong maulasnai wat lau Dunn jingduna ha kitu khatman ha kaba la ban kran bat la ban yo sngo Henry kemen sim jeng u ka kran jam bat ka jing trai stom jeng u ka sawa keleng ka jala bat kari hi barok away Hakapor babon kila ban kensting ya kijing jong jing usamla ban taipat ula jet ban yalle bat ban pen I shikaperthai bag jing duna hagi khot mat kamot bag jing scam jing mot ru kaduna da ka jing kot jing mot ka jing minat bat ka jing yai ne ula mik mat ya ka jella megalaya haka fort national arm wrestling bat para arm wrestling championship ha Gujarat hangta ulai le kai da ka mensim ka baslor bat klam jing saptieng bat ka jing trai stom jong u kala saiso Ulakor artli kita kemaksiar ke balong ke jing job ke bakrau om tangila di Henry ka snang maulasnai ya ka ribhoy bat ya ka jelahi brok away. Ka bakham sngot tanat chu ka long bola sha jet ban mikmat ya ka ri India ha ka rensan international bat ka ne ka de jing ithu ka bakrau tam ya ka sap bat ka jing la jong u. Kanam bat kaburam bolawan ra kalapan kemen ye gipat ba nong song snong bat ha bolawan pai se jela da ki spa ngot ki nong song snong ki lami pat ba ban priang buram yu bat ka snong malas nai kalapan I ba ka sngo sarang ban don yo khun u ba kum usamla bantai ha ka ba kala priang buram yu ha ka miet jong santare gujeliu arjar arpun riu Ubantai ulong ka nuksa ka ba ba ka jingjap kam syong ha ka borman Henry ka syong ha ka borman sim baru hikai baladangi nget haladi bat nginom kan randien na ki jing omdan ka nu ka thong ka bang ngimla ban poi Hendak menangis kita. Kabelakti nespo rusuk kumtorate. Kazan miet kaba kamen ye pi baro te kubli shibun ba pila yawan banwan kendo yanga kubli shibun ba pila wan shaw yanga kubli shibun di sardar bila wan shaw yanga nangte tinga so kumen wangai I pi baro hang ni pi don lang te pi kamen na banta jonga te nga ai kublay ru imes bi don ringkat ni bi yo ban batay ke ika mga kwa ban ong tinga ai kublay ke snong hi baro ko we ba pila yawan pi ngayo I ka jing kemen ka jong pi ba ngala job ikini yakani ka arm wrestling te kublay shibun baning kong kwa ban ai kaburom shublay te
ba ula bat kaweru bu ula don ringkat bat ngi bangi nadu bangi let hadu ngindawan pai ti nang tang aku aban ai kublei sei ime jonga ibalak kersan yang nga nakapor bat kumjuru ya kayeng kasem jonga kabaay man sim yang nga ngasngo serong banga job na yakini ki medal bangalayo ban warana mi kami kelaya ti ngak kabakongsan kublai sibun ya pi baro nakapor berpila don kat bat nga ti kerpa do pinang duai bangan nang yo bor susu bangan yo elek khamba susu hak bangan let ya kawal hapo Delhi ngan hak le biang ya kawal champion ti ngan kerpa de pi bro pin ya bu hak jing duai bangan yo ra biang ke jing job Lisbon. Nadu bagi wan mene ngi baka mersiam chu piga dap da jingkiban ban yo i bagi kun semla jong ke siang balasnai kialami syakmat bagi lapau haki sosial media ha rebi bat ken sport tengos ko piang sobai bi barokhat ngam len yo kerteng ki bahi ngasem ki lok ki jor kat ki balak pandan ki pong nadu ki badet ki pesan ngasih banai ke jingku blai ke kerpang nak benda jopi iwei ya ke jing ai mersiam chu pi jing dan kat jopi ha kan jing ni tinta kan ki tin dalam kot tengos ngau ru ban ai mersiam ya kini ki kun semla jong ke sinong balasnai jongi kini ngot wat ular kin mo po syakmat Henry ha ke jing kon kadon ke jing job bat kadon ke jing ram tengos ke penentu nak kalian jopi ru nang le syakmat wat nom ailat ban chu sakut tunai persyang nak away ke port syakoi ke port nang ba mapiru baron ngut pin sayo yo tong jing job sisiin ke sengi hajaka bangang kenen heringa jaw ko ta umat ke jonga ngajaw ta umat kemen ke jonga ngasutu ngakanau ya kawai ka kot ji tu kana kadan baga om gumle ka kor kadai ka ikwa ya kanu kono ka chat jibam ka jaw umat tengaro akan ngasutu bakalong ka bae ba udah Pusau jonga, lade pusau jungi ubam lagi ya kaban keren, lade ubam lo snow ya kaban keren ru. Seure upoi hado kene katong. Hidap da kaji sokmen ka bakrau, ai kaji kadok kerwa nam ta jong pi bante ya kene kapor. Te badro ngambon sibon di kentien mo ngastu nak liar jong kupa jong yin. Ne kum kupa jong bante lai lo dia kaji keren ha kene kapor. Dapat ta jong iwe pi we. Nado kadong kathai ki samla lane ki long keme ki heb ki berit ki riu rangba ki badan hakane ke por ngai ka don chisya ka ta jisu i ke jongpi ba pinyami hado kanne wat menit pikala ya ban i jong ga yin sen lane pikala ya ban khang wat ya ki dukan ro ban ai lane ta ka jing krisyan ke kti ka deng bat ke kti ka mon ke jongpi na banta jong mistar bante na kaliang ga jonga hiro bat ngamla ban klet ya imes nado ba idang red ba ilahikai ngakan mau ba lengba ma i ila ya ban tip hadu kanne ban poi sya ka thong tengah dap dak jing sokman gam krau ha ka ne por ngai ya ka jing ket bok kin wer na mata jong pi mastar ban tei ba pinang kiu susu ha ka we pat ka por ne ha ka we pat ki banta ba pinon ra susu ya ka nam bat ka buram jong ka sinong ka thau bat khamtam jong ka yin ka sen ka jongi Tinggi kermen, lengba kini kejeng ikai kejeng ki, ia kejeng tigi baba kermen ba, tigi kun samla, bat kilung kebin kepa ban ai mesim, ia ki kun samla, ba kini ai, hakane kejeng ti, ban kenal ba kini yo, ban kai yo so jo kejeng job, ba ra, ia kanam, jong ka buram jong ka senong bat, jong ka yang kasem jeng ki bat ia ka jelahi barakawai. Tekum bangi mitip menta, kini ki kun samla jengi, ki represent nak state, bani kun ia kataga National Arm Wrestling kabalong hapa Gujarat. Te kaji khon kamdei, kaji khon kalong kaba mula lene kaba sok ne kaba jam. Henry kane kaji khon jungki bani khon kana
national level kadai ke jing kun ke bae hendak so komen pan bagi ni ke kun samla u bantai wanra ya kanai kanam ka buram kamtam ban khur ya ka tamak ser kamdai ke basuk te kadai lang ba ka jing tre system juki bar ka jing persan nasim juki ni ki pa juki bagi poi hadu ka ni ka thong kalong ke jing so sarong ya ka snom hi barak away Maria tip ha ketugas ni ya gajing petip na kaliang jong samla pan kubor ya gajing yo jong samla bantai ya artli ki gold medal bala job ya gani ka arm wrestling mau kumbalai batai shikmat kani gajing le mi jong ki mata ki de ki mi na kaliang jong ka state jungi bro ka na kaliang jong ka jilla jungi bro ka ila yo ya uni gold ya kini ki artli ki gold medal but insami khamadru na kari india jungi baro ka kalong ka eke bas ngau komen shikat de mau samla na kashnong jungi unsami khamat na kari india jungi baro ka ban legya kun sha prathai baro ka ha kane ka jingi le kai arm wrestling tengah ai ka jing khudai ke bakar pang ya baro langut kini ki samla ki jungi ki bala mi shakmat ban ai ya ganam ka burom ya kashnong ka jungi lengba ka sap ka talen ka bau blei ai karpang na ka banta ka jongki ai kublai kamtam ya isamla pan kubor mo laslam ngala tip sepang kene kam bana kaleng ka jong idon ka jing sngotenan idon ka jing angnut hagaban le ya kun ya kini ki jing le kai am wrestling ba pher bala le pan simbenta na ka por lapan tip sya ka snong ru ban sngotenat ya ka jing long jong ba ikwa barabor ban ya sakmat ya ka jing im ka jong wal ada hateng ihap wala hateng ni kelon makum ju ya samla rap lang ru kaju ki badai kana kaju ka group let's say ha kajing alam jung iba penkubor samla penkubor layo penyalam lang samla rap lang ha kani kalan ke bamanta bat kumju manta ki layo sai samla bante i baladan lupa ha kani kalan lengba kajing rap jong ke school mong ai kublai ya imis sendrem bat kumju ya imis nong pesap ki badan bentalang kani ka por mo kalong kajing sarong na benta jong piru imis bol armut bat na ai ka jing kublai ka bakarpang ya usamla bantai uba lawan ra ya kane ka nam ka buram ya ka shnong ka thau ka jongi ya ka yeng ka sem ya ki kimi ki kpa ya ki kur ki jat ki kha ki man bat kumju ya ka ri meghalaya jongi hi baro ka we hoj usamla bantai udon ka jing long ka bakarpang ka bala se manga ban phi ngim don ha ka jing im ka jongi udon ka jing long ka bakarpang ka ba ublei ai ui ka taksap ka talen ka phong ka bakarpang walada habang ipet ba umla aban kren lane umla aban usngau ngiu i ba udon ke bala ese ke bemlong kumbalang mangi dengan ong ye thi usamla bante udon ne ke jinglong ke bakam kerpang banyangi ke bamangi ngimla aban long kumbalong mau tenga ai kani ke jing kerku ke jing ketbok kerang na banta ka jung ba bre try kandat nang ilam nanti uru bo nang la ban kiu sekmat seprang bat kemjur ya kini ki armut ki samla ke jongi bahwa ada pim takla baron ra ya kata ka buram lane ya kita ki medal sakan ka sien ki bamanta ring ai men sien ya phi ni na kaliang ka shnong ai men sien ya phi ni dwai na banta jong phi ba pin la banon ra ha ka wi ka sni ya ka buram ya ka shnong ka thau ki jongi hoi ki khun samla ba e jong ka shnong ba e ke jongi mo na ko aban ong i phi ka ne ka wi len ba ka nuksa jong ki samla langut PUE ba ki long kumno ha pa shnong pa thau ki dei ki khna be wan na ka yeng ka sem ka baduk kilong ki kena bawa nagi kasam ka pemat jing janjar ni tip ba ki kimi ki pa ki dei ki ba shu belas ni ki ba shu 13 ni ki barat baryang ki bayo yang kamai batang bat benbiang ka jamit bat ka jastep hendrei ki don ka mensim ka jing terang bakin ya syakmat bakin tur syakmat ban pendep ya kata ka thong ka bagi don ha ka jing im ka jongki ka i bang kwa adong ne kolong na ta jong pi wei pa wei kon samla ba pim dei ban du mensim wat ai ba ka jing janjar ka jongi kan khanglat ya kata ka jing temu babha ka jongi mo hoi ni tips kem mo kum samla bante ni yu i mo ha ka jing im ka jong i ni yu i be janjar handai i don pade kata ka jing long ka bakarpang ka ba lese ka bom khanglat ya i mo kan ne ka dei ka e ba wat ai ba ki jing lane ka jing duk lane ka jing janjar lane ka jing bi lane ka ta ka jing bom te e ba kang khanglat ya ka jing im ka jongi ni dei ban shania ha ublei ide ban shania halade ide ban shania ya ka e ke jing temu ke bangi don ha ka jing im ke jongi ngisno penat sikat de ana ban ta jong pi ban ai man sim na ta jong pi kun samla jongi ru ngakwa abana na kaliang jong pi kun samla ke jongi bapin mi sakmat lada pi don ha ka no ka sap katalan ke bapidon om tang ha ka kam arm wrestling don nei kun samla ke jongi la se kibran ka sap ha ka ban le kai football don ka sap ha ka ban le kai karate don ka sap ha ka ban le kai ki wei ke jing le kai ki ba pun ba
Lesi ba pila kai shnong pisngo bagi tong ki jila kai ba pen ki ba pen sngo bhal ne ki ba pen bernia ino andre to tip baka ke ba pila kai ha yeng jong pi ha shnong jong pi ya kata kasap ka ba pidon pila ru ban mikmat na kaliang ban poi sekmat ban tur sekmat banun ra ya ban pempaus ka perthai ya kasap ka ba pidon takum tai kun samla ba ek kan thai rang wan nom ri shadin wan nom le ran wan ai ba jing le ran jong pi kan penduk mesim ya pi wan ai ba jing duk jong pi kan duk mesim ya pi wan ai ba ki jing ki ban penduk mesim ya pi ndai to ya sekmat mi sekmat bana kaliang jungi kum ka sinong ru ngi kular bangni rap nag banta ka jong pi kum bangi layo ban ya rap ru ya kini kun samla ki jungi ki bana ka por ka por ki bawan ka sinong ban kerpat ya ka jingi rap nag kaliang jong ka sinong ha ibor e berit ki jungi ngila ai ki kiti ka mon kiti ka yang nam taban kentiu lang ya ka jing im ka jong ki Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus f Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus f haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shet yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.